Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajwai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Chief Advisor Jangka Sorkar Jela uba Lakman Rembui haga arpu pratarik unai weng arjar arpulai ula play ba yaga indoor stadium haga snong nonglam kabahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills District. Yaga ni indoor stadium latay lengbaga additional scheme SCA jangusnam arjar khat khandai arjar arpo bat lapentray daga Border Area Development Department haga jinglut kabahanriu pau laktingka. Tang hapo arpsau kenta baga Northeast Petroleum Mazdur Union. Kalabar ngem ban sange swashipor ban penpoi ya ka umpliang petrol syakani ke jela halor ke jingkeno bagi nongnya kali batki kali kibakit ya ke umpliang petrol kila syak pendik hagi bor pulet. Ka Petroleum Dealers Association of Meghalaya haka arpu pratarik unai weng arajar arpulai kala mi syakman ban kentu ya gipat ba bakimdai ban kulmar jingmut namar baka umpniang kadang dap naga benta gipat ba ke jela. Ya kani la pentip dau President jangka Petroleum Dealers Association of Meghalaya uba Kennedy C. Kriem haka je keren bat kilat thai kubor. Haga jo kapor ula ong ba kum ki dealer ki ai ke jingya snok tilang bat ki bor pulet halor ki jingyo kurup ya ka umpniang balathet to hashteng lenti. Namar ki jingja ba kha ke jing mensao jong ki nong yai lenti na ke jingnya klam akor jong ki nong nya tuk tuk hakeleng ki benta jong ka sor shlong. Ki pulet peniat kali jong ka Lumding Jiri Police Station. Rengkat lang bat ki pulit enforcement katana transport kila talasi napang ya ki tuk ban pej bnia ya ki nongnya ki dain em ki badon ya ki driving license hagane ke jing talasi ki pulit kila lap babon ki nongnya tuk ki dei ki bumdon satya ya ki driving license ya gane ke jing talasi la pelong ha Sherpi Point ha Maublay ha Maulai halaban bat hari lebong. Kajing jelai jong ginong tu nong tim ha gini gisngi kala nangjur haduk kata haga bawai urang ba belatip kerteng kumuba ting shine lang nongrang ula ujor daka ejahar syagi pulet jong ka Mairang Police Station halor ke jing syatu ke tuk KTM RC 200 ke jong u kabadon ya ke rongsau thok le kabadon yu number ML05Q6870 kaba ula set hap lau ying. Kani kala jaha ka step jong ka arpu pratarik unai weng arjar arpulai. U pulit MPS jong ka jela Meghalaya. Ubalatip kerteng kum u DK Prasad. Ulayak khuri ya ka takmar nong haka jingya kop 3rd Giveroy Sports Indian Federation State Kettlebell Championship 2023 kabalalong ha Pinewood Gym haka arpu nyu tarik unai weng arjar arpulai. Hagane ke jingya khon kidon khat saungut kinong isementa bat kibala yok khor ya ka tak maksiar kilong prangut bat nyungut kibala yok khor ya ka tak marnong. DK Prasad udai assistant commandant uba ai jing hikai ya ki pulit ka kanon SF10 bat hakarta ka ba san hunyo stem ula yok khor ya gane ka tak ma dak ba peni bakarta kamla ban khanglat haga kam yelek kai sports. Kasnong sora kadai kasnong kabagi nong wan jengok kai pertai ki jituit bha habaro ke sau ayom ban wanra ya ka khot ka suba UMDC jong ka sora constituency uba Tito Starwell Khan ula IT da ka kali kit nyut ya kasnong mau ki CM sora hadien bagi bor penya snong gila pensngau hau ya kane ke jingnon kam khanang ban yo ya ka kali ka ba lum ya ki nyut na ki long yeng jong kasnong bat kane ka nyarap ban penlong ya kasnong ka ba khot pa suba. Shisngi hadien baka Northeast Petroleum Mazdur Union kala berthen ban pensange ya barok ki truck tanker kit umpniang petrol ban wan syaka jela Meghalaya na ki daw ka jingsya penwit hagi pulet kumba kila keno katanat Food Civil Supply and Consumer Affairs ke jela kan salum da ka jinyalang hanongpo ban ya penbet ya gani ka kam hababut dien halor ka jingkurup jong ki pulet na ribhoy ya ki petrol baladi bean Uba sambor lang dingdo ubalong utray jong ka way ka petrol pump
ulakam ba man la kapor on da 1 poi ki tanker kit petrol bonsen ushem ba ka petrol ka bala pha na ki dipo ka poi duna bet kumba shispa ne arspa litar bat kani kala penduk nong hadok kata-kata ya ka khajna jong ka sarkar jela ki pulit kanong ba Delhi jong ka special cell kila yokyam arngut ki lekno ki badai na ka kenhon jong u Arshdeep Singh ubala jutip kumu Ash Dala ubana Canada kini ki lekno ki dei u Rajpreet Singh ubala jutip kumu Raja bat u Virender Singh ubala jutip kumu Vimy lakem ki hadin ke jinya siat ke bala nek kat to kat ne kenta nong ba Delhi hadin bala syakem kila pla bala pha yaki dau dala ban siat yap yau nongrwai Punjabi bapau u Eli Mangat. Layak kurup ya ki pistol, ki hand grenade, bat ki tuk-tuk bagi syutu. Ka komiti balatung da ka Supreme Court ban pet ya ka jinglong jingman ham Manipur, kala pha ya ka kaipot sya ka Supreme Court badai ki seng bhalang baper ki ba khanglat bat ki bapentut ya ki bahayeng hasem bakin tep ya ki prapu pratali ki medyap ki barang donsa haduk mentaru hagi jakabu medyap. Ka komiti bala kli da ka Chief Justice Barim jongga Jammu and Kashmir ka Gita Lital kala ong banaki khandai pusau tali ki medyam prapo pratali ki dei ki bala itu bat ki bahiyeng hasem ki kwa ban tep no ye ki hnrei ki seng bhalang ki khanglan ka komiti kala kerpat ye ka Supreme Court bahkan hukum bagi seng bhalang kim dei ban penwit ban tep ye ki medyam balada ki bahiyeng hasem ki dang ngap ye ki seng bhalang ka Supreme Court ka daiban hukum yaki bor sarkar bakin tep hino kat kumbala ai bor da ka Manipur Municipality Act 1994 ki kenhun yarap ki bala leit ban pelaj im yaki sau huwai ngut ki brieu ki bala syak telep ha ka jing khlem ka tunnel ha Uttarakhand ki hab ban ngam sakumba san mitar ai ban poi sya ka jaka badon ki brieu haduk menta ki langam haduk kumba san pu ar mitar ai lahap ban penon kam da ka buti liu khnai lani kata ka rat hole mining ban poi sya ka jaka badon ki briu ka BJP kala takranting yau menteri rangba ka Bihar u Nitish Kumar bat kala keno ba uno siliang palat bat u kham sngo i ya ki Muslim ban ya ki Hindu kani ke jing keno kadai hadien ba katanat pule puthi jong ka Bihar kala penmi ya ka school calendar jong usnem arajar arpsau bat ha kata ka school calendar la penduna no ya ke sngi syuti jong ki sngi kerpang jong ki Hindu nrai la penbon ya ki sngi syuti jong ki Muslim Menteri ke Sarkar Pedeng u Giriraj Singh ula ong baka jingle ke Sarkar ka khta penban ya ke jing sngo niam bat la dau Nitish Kumar pen kelano ya kani ke school calendar ka ba mentah kan bu jing hi ya Nitish Kumar ha ka election ka Banwan ka liang persya ha Bangladesh ka BNP kala penbena bahkan penlong da ka pakhang surok ka ba arpusau kenta ha barok ko geri ka jing pakhang surok kan sedang naduk ka por nriu beji men step jong ka sengi balang haduk ka por nriu beji men step jong ka sengi palai kan penlong ru ya ka pakhang shnong ha barok ko geri Bangladesh ha ka sengi palai kadau baka BNP ka penlong dagani ka jingaki kalong bandawa ban penkut no ya ka sarkar bayalam da ka Sheikh Hasina shua bakari kan lech ka election ka banlong ha ka new tarik u kalan kot arajar arpsau ka pertai barok ko wei kala kendit ya ka rai jong ka New Zealand bahkan weng no ya ka ain ka perking bandi badi duma Hausnem arajar arpuar ka sarkar jong ka Jacinda Ardern kala khang bandi secret ni duma syaki briu ki balakha hadien jong usnem arajar pra ka sarkar kalawan ra ya kani ka ain khnang bakanom khta ya ka kot ka khia jong ki nong song snong jong ka ri nrai menta ka New Zealand kan penduk no ya kani ka ain namar ka khta ya ka platengka jong ka sarkar bakam yo lum khajna shu nau duma ka Health Security Agency ha United Kingdom kalalap ba kajing pang swine flu kajing pang jong gisniang menta kalarung hau briuru kani gadai gasien ke benengkong balalap hakamet jong briu ya kani kajing pang bat katanat ka kot ka khia kadang wat benia bha halor kani lalap ya ka swine flu hau briu badon kajing pang ba dala bha ban ring mensim katanat ka kot ka khia kala batha ya baro ki briu ki baya kendu ya utei nong pang bagin one part test yala de khnang ban lap la ka sapriang na em syaki briu ka North Korea kala sedang ban penyeng biang yaki kherdop sipai jongka bat kala sedang ban wanra yaki tiarthma jongka ha khaput jongka South Korea
Ka North Korea kala le ya kani dei hadien bala penkut no ya ka soskular ka bala ya soi house nem arjar khatpra bat ka South Korea ya ka bala tip kum ka comprehensive military agreement ka bala khang ya ka North Korea ban bu khradap sipai hapo ka 10 kilometer ha khapot. Ka Japan kala penbena ba ka jingpang siar kala khibyang ha ka sien ka ba ar ha ka ri bat ya kani lalap ha ka wei ka jakari siar ha ki phang mingi jong ka Japan. Lalap bahnyo fuar hajar teligi siar ki bakhapeleng hakasama ibaraki ki yo e jing pang siar saus pa san po teligi siar ki layap tang haka steps ngi umlei arpo ngut ki brieu ki layap bat kumba ar hajar ngut ki koidi ki layo ban phet krat no na patok hadin ke jingwan hiarthma kansan ka kanhon ki runar haka patok ha Sierra Leone unong akhtin sipai Colonel Isa Bangura ulaong banaki arpo ngut ki bayap ki kentup ya khat lai ngut ki sipai lai ngut ki runar wei officer pulet wei real pai ba bat arngut pat ki dei ki batrei kum ki nong ap pahara jong ki company hagatai ki jingja prangut ki breu ki laman saw bat lai ngut ki runar ki la syakem khat wei ngut ki nong Israel bala pelat no da ka Hamas menta ki la poisha la ka jong ka ri bat la lam ya ki sha hospital ban sha sumar ki khat wei ngut ki kentup ya khandai ngut ki kena bat arngut ki long keme ki la don hakti ki Hamas la sanpu ars ngi kenti nado bagi sya rabor ha ka nyu tarik ku benai risau la pelat no ya ki khat wei ngut hadien baka Israel kala pelat no ya lai pelai ngut ki koidi ki bana Palestine bakentup ya lai pongut ki kena bat lai ngut ki long keme ki Hamas ki lapan bena bakin sa pelat biang sa san pongut ki nong Israel hakini ki sngi banwan nrei ka Israel kan hap ban pelat chispa san pongut ki nong Palestine ki ba sya set koidi ha Israel uhe saipan ka United States ubadairu utrai jongka X But uklik do jongga SpaceX u Elon Musk ula menjur ya ke jingkren jong u menteri rang ba do ka Israel u Benjamin Netanyahu kata badai ban penduk jat sendon nya ki leno Hamas. U Elon Musk ula kular ba unbei tingka ban tei tmai biang ya ga Gaza hadin ka tma. Nrei ula ong ba don kam ban penduk jat shwai ya ki Hamas khnang ba kum kani ka tma kanom jashu hadin habun. U Ambassador jongka India Shia United States u Taranjit Singh Sadhu. Ula syak pentut bat syak berngem hakinong kersyan jongka Khalistan hakapor ba ulait ban penlong jingduai ha Hegville Gurdwara kabadan ha Long Island, New York hakasngi jongka Gurpurab. Kinong kersyan jongka Khalistan kila perta penrem halor ke jingsya penyap jong Hardip Singh Nijar bat kila pertaru ya ke kerteng jong u Gurpatuan Singh Panun. Haga video bala sapriang layu i bakham sa shipang arpang u Taranjit Singh Sadhu ula mino nagatai jaka daka kali jong u. Kito kilong kimat kublek.